meghalayapost.news. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka World Blood Donor Day, kaba dei ka sngi kyrpang na bynta kito kiba ju kylluid mynsiem ban ai snam ha kino kino ki jaka ai jingsumar, ban pynim ïa kito ki mynsiem ba kordor kiba donkam snam ha kyrpang ka shitom. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People mynta ka sngi ka la pynkup burom ïa ki nongïalam bad ki dkhot ka Meghalaya Blood Donor Organization, kaba dei na kawei ka seng kaba la ju synñiang snam sha kiba pang ba shitom. Ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong ha ophis treikam ka seng ha Shillong, ha kaba la don ryngkat naduh u President ba rangbah u Bah Don DC Khongsit, u President barim ka seng u Bah Joe Marwein, u Publicity Secretary barim ka seng u Bah John Thabah, u Bah LD Lyngdoh, lem bad kiwei kiwei ki dkhot bad nongïalam ka seng. Kumba la pynpaw da u Bah Khongsit, kane ka jingpynkup burom ka seng ïa ka Meghalaya Blood Donor Association ka long kum ka jingburom bad ka jingai mynsiem ïa kane ka seng kaba la ju shakri ban pynim ïa ki bun ki mynsiem ba kordor lyngba ka jingnoh synñiang ïa ka snam. Kum u nongïalam, u la kyntu ruh ïa ki nongïalam bad ki dkhot kane ka seng ba kin dang bteng ka jingshakri bad ruh ban don ka jingïatreilang na ka bynta ban shakri bad ban phai khmat ym tang ha kaba synñiang snam, bad ban ïatreilang ruh bad kiwei kiwei ki kam kiba long ka jingmyntoi u paidbah ha ka jylla. Ngi baroh ngi trei kumno kumno ruh, hynrei ngi donkam ka recognition. Mo, khamtam ka snam. Ka snam ka dei ka jingim. Mo, ngi tip, da ym don ka snam ym don ka jingim. Bad ngi tip ba shi unit ka snam ka lah ban pynim lai tylli ki mynsiem. Mo, shi unit ka dei lai. Te na ngi, da ngi ai san unit ka mut ngi la ïa ai, ngi la pynim 15 ngut ki mynsiem. Te kata ka dei nga sngewkmen ba i Bah Donli kum president i la ïalam ïa kane ka blood donation program mynta ka sngi. Namar ban set ïa ka example. Mo, kam dei, nga shu peit bun kiwei kiwei ki awareness ba nga leit, lada phim dei da lade uba ai snam, nong ïa kiwei, kam da ka appeal kam da don than. Te lada lade phi ai, kumba nga lade nga ai snam, nga la ai mynta la 54 sien. Ban leit shano shano ruh ngi sngew, mo, ngi sngew kata ka confident ban ong ba wan shakhmat ban ai snam. Namar ngi ai lade. Ka example ka dei ma ngi hi. Ngi koit ngi khiah, ngam ju don BP. Mo, namar balei, katba ngi dang ai snam, ka BP kam don kata ka ba ngi ïoh ïa ka BP. Bad ngi ïoh ka met ka phad kaba koit ba khiah. Te lyngba kane ka platform kaba ka ngi ïalum ha kane ka sngi, khublei burom ïa ki blood donors, ïa kito ba ai snam mynshuwa. Nga kumba la ong i Bah Thaw, khamtam ki nongkyndong. Nga sngew ïa ha, bun ba bun ki nongkyndong. Ïa ngi ruh mo, kine ki ma jong ngi ba leit, kiba la ïakynduh ki nongkyndong. Ym dei ba kim treh ban ai, dei da ba kim don ka awareness, ki tieng. Don ba ong na kin ïoh kim lah shuh ban rep. Mo, da ai snam, ïoh hap shong ïing shi bnai, ar bnai. Te hynrei lada ngi lah ban ai ka awareness, ngi lade ngi lah leit. Bad haba ngi ai ïa ka awareness, nga sngewthuh ba lada ki sngewthuh, ki wan shakhmat ban ai snam. Kumba ong Bah Thaw, ka dei kata, katno shuh ngin ai, ngin ym lah ban ai barabor. Ban shu ïarap, katno, hynrei ka dei kamram jong ngi ban pynshlur ïa ki ruh. Mo, ym dei tang ban shu ïarap, ngin ym lah ban ïarap, ngam tang ngan ai mynta, nga ap hadien lai bnai, ban ai biang. Te ka dei ïa ngi ba ngin pynshlur iwei iwei lyngba kane ka platform, mo, ba ngin lah ban ïatreilang na bynta kane ka kam babha. Nga sngewkmen ba mynta ka sngi phi la shim ïa ka sienjam ka FKJGP ban pynlong ïa kane ka program. Ngi ruh ju don la ka jong ka program, ngi shah leh ka 1 tarik October, mo, ka dei ka jingpynkup burom. Kumba kine ba donate baroh shi snem, katba ki don 300, 400 ngut, ha ka 1 tarik October kaba dei ka National Voluntary Blood Donation Day, ngi shah pynkup burom pat ïa ki la ka jong, bad ngi shah pynlong katto ka mega blood donation camp. Te ngan ym pynjrong ïa ki jingkren jong nga, te nga shu kwah ban ai khublei ïa phi baroh, ito ba la ai mynta ka sngi, don kiba la ai first time. Te nga ai ka jingpynshlur ïa phi, kam dei ban kut tang hangne, nang pynim ïa kiwei, nang long kita ki real life hero. Naduh mynta ka sngi, kito ba ai snam baroh ki la dei ki real life hero. Mo, kiba la pynim ïa kiwei, kiba la leh ïa ka kam kaba bha, kaba bha tam, kane ka kam ka dei kaba kyntang, kaba don burom, kaba pynim ïa ki para briew, ïa ki para mynsiem. Te ngin nang ïatreilang na bynta kane ka jingthmu babha, bad ngi ngeit skhem ba U Blei Trai un nang kyrkhu ïa ngi, ïa ka jingthmu babha jong ngi, bad ïa ki kam ki jam jong ngi. Im slem FKJGP. Ka dei ha u ïa kata ka blood group da u Karl Landsteiner, uba dei ba la kha, uba dei born in Austria, but a citizen of America. Te ha kane ka sngi ba la share ka blood group na ka snam, u dei une u nongsaiñ, u nonglap ïa kine ki blood group. Bad nei da kata ka daw, ngan sngewthuh ïa phi katkum ka jingthoh, la pyndon burom ïa ka sngi kha ka jong u ba dei lashai ka sngi kum kata ka World Blood Donors Day lyngba ka WHO, World Health Organization. Shi bynta ka FKJGP balei ka pynlong ïa kine? Kum u nongïalam ngan ïathuh ïa phi naduh mynshuwa kum u nongïalam khynnah bad mynta kum secretary. Nga tharai president lei kham ïoh phone bun. Ma i man kham ïa nga ruh. Ngi sngew jynjar bha haba ki briew ba kham nongkyndong. Ki da wan ban sumar kum hapoh Civil Hospital, hapoh Army Field House hangtei, ki donkam ka snam. Ka long kaei kaei kaba jynjar bha ïa ngi ki nongïalam. Katno ki dkhot jong ngi kin lad ban pyndap. Te kane ka long ka jingkyntu ïa ki samla, khamtam ki dkhot ban leit shakhmat, ba phin pynlong noh ïa lade ba bit ba biang, ym tang ha ka jingïakhun ne ha jingpynim ïa ki mynsiem briew. Kane ka dei ka sngi nga lah ban ong, ka sngi kaba sngewkmen ka FKJGP ba ka sa pdiang burom hi ruh u Vice President ïa kane ka Blood Donors Association, ïa ka jinglah ban pyntyllun ïa ka jingai ka jong phi, ïa ka snam ba kordor jong phi sha ki mynsiem ba donkam. Ynda nga peit ki mementos, ai, kiba duna ruh ki dei kiba la ai shi snem duna bad ar snem shajrong baroh. Ki don kiba la ai ar snem, ki don kiba la ai san snem, hynriew snem, bad lada ba ka la i Bah Marwein, i dei ba la ai 54 snem. Lada nga kheiñ, nga ka jingkheiñ ngam da tip bha ïa kata, kam duna shuh ka la ai 50 snem. Lei, ngi sngewbha ban ai khublei ïa phi ka jingdon jong phi hangne. Ka sngi kane ka sngi kaba kan rah ïa ka khana sha ki samla, ki rangrynsai jong ka jaitbynriew ba ki donkam ban ai ka snam. Kumba ngi tip ba kane ka dei ka dei tip briew tip Blei. Ka kyntien ka ong, one drop of humanity. Iwei i jingleh bha, iwei i shisynjam phin leh, ka jingsngew bynriew ka jong phi. Give blood, ai ka snam, save life. Pynim ïa ki jingim ba bun. Ngam kwah kren bun ha kane ka sngi namar ba ka sngi kane ba la jrong naduh mynne mynstep. Bad bok ki don ba la ai snam, ki la kwah ka rest kane ka dei, ki don kiba na ka liang ki jong ngi ki la ai ka sien kaba nyngkong. Hynrei ngan shu pynkut ïa ka kyntien ba ki ju don ka kyntien ba ong, not all heroes wear capes. Sometimes they open a sleeve, they lift up the sleeve, ki shu rah tang ïa kine ki kyntien for 15 minutes. Sha save life jong u briew. Kudos to you, congratulations to you, Association, bad khamtam ïa kine ki dkhot mynne kiba la ai. Bad kaba sngewtynnat kum u secretary, nga kwah u president u ïeng, ba dei u hi. Sngewbha ïa president. Sngewbha ïa kine ki dkhot. Te ngan shu ïathuh khyndiat ba na ka liang ka seng FKJGP ruh ka long naduh ki por kiba la leit. Naduh ha ka ïalam jong i Bah Amlang Litan, hato ka por ruh ngi la ju ïakynduh ïa ka jingeh kaba ki por doh para snam ka jong ngi haba dei ba ka snam. Ngi na ka seng ngi ju ïoh ïa ka phone call borabor bad ngi ju ïoh ka jingkyrpad na ki por doh para snam ka jong ngi. Te ki por ruh jingshisha ngi la kut, ba sdang ba ngi pynmih ka Shillong Blood Donors members mo. Te hadien ka jingïalam jong i Bah Joe Marwein ruh ngi la pynlong ïa kane ka blood donation camp hapoh Robert Hostel. Ba kumta ter ter. Te hynrei ha kine ki khyndiat snem kiba mar shu dep ka lockdown, nga sngew ba kane ka jingdawa ïa ngi ki dkhot jong ka seng ka long kaba jur bha. Te jaka ba nyngkong ngam tip ba ka don kane ka Meghalaya Donors Organization. Te mo ha kaba ka dei ka jingshakri kaba ri ka jong phi, kaba ym shym la kwah burom, hynrei ka shakri ha kiba jar jar ka jong phi. Te nga sngewkmen ba dei ba lyngba ki kam kaba phi la leh, ngi sa ïoh ka jingtip lyngba ki members ki jong ngi ba ka don ka kynhun ïa kaba ka ai mynsiem shibun ïa ngi. Hynrei baroh shi katta ka liang FKJGP ka long marwei marwei, ki don ki dkhot mo hangne, ba nga tharai dkhot FKJGP ba donate tam ïa ka snam hangne dei Bah Reggie. Bah Reggie la 13 sien nga ïathuh ïa phi la donate ïa ka snam ka jong i. Nga dei khyndai sien. Ba ki don sa kiwei kiba bud hynñiew sien, phra sien kumta ter ter. Te hynrei kane ka sngi ka long ba ka sngi kaba na kane ka seng ngi kwah ban dei ka sngi kaba ngin shim ïa ka rai ba uwei pa uwei u dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ki dkhot jong ka FKJGP, ba ngin shim ïa ka rai ba ngin dei ban kloi ban long ki ba la sbun ban ai ïa ka snam na ka bynta ki para bynriew jong ngi. Namar balei mo ngi, namar ki don ki dkhot jong ka FKJGP bad kumjuh na ka liang ka Meghalaya Donors Organization, ngi tip ba ka snam kaba ngi ju rap ngim ju kheiñ ïano ïano ruh. Ïarap ïa ki mynsiem briew. Te kane ka dak ba ngi kum ka jaitbynriew ngim long communal haba dei ba ka snam. Haba ïarap para briew ngi long kiba la kloi. Hynrei pat na ki dawa jong ka mat kaba kongsan, ka jura ba kongsan jong ka jaitbynriew ngi hap long communal. Mo, dei ne em dei ne? Hynrei ka snam kum ka jaitbynriew la donkam. Ngi lah kum ka jaitbynriew ngi kloi ban ai lang ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh. Kata hi ka message kaba government send. Ba ngim long communal, lada dei ban shakri para briew, lada dei ban ïa ai lem kata ka snam ka jong ngi. Namar bun sien ki khot ki FKJGP ruh, ki ju leh kaba ngi ïoh phone call mo, na kiwei ki jait briew ba kiba dei para khamtam na ka thaiñ lam mihngi ka jong ngi, ki don ki bahaïing jong ki kiba don hapoh hostel shitom, ngi ju phah ki khot ka jong ngi ba ki long kiba kylluid mynsiem. Te kane kata hi ka message kawei kaba nga kwah ban pynpaw hangne shakhmat ba kum ka jaitbynriew ngim long communal haba dei ban shakri para briew. Te kane ka por ruh nga shim ïa kane ka kabu ba kano kano ka jingsdang ngi dei ban sdang la ïing. Kumne ka FKJGP ka shim ïa kane ka sienjam ba ngin leit ban ai snam mo hapoh blood bank hapoh Pasteur ba kumjuh hapoh NEIGRIHMS. Kumba la dep ong da i General Secretary ïa ka jingshisha kane ka World Blood Donation Day ka dei lashai ka sngi. Hynrei ngi leh na ka sngi ka sngi Saitjaiñ ïa ba baroh ïa la kylluid por baroh. Te nga kwah ban ong ba kum ki dkhot ka FKJGP ha man la ka circle ba phi don ngin sdang na ki member la jong ba ngin pynshlur ïa ki member ka jong ngi ba ki dei ban kloi ban ai snam lada don ka jingïarap, lada don mano mano ba wan pan ïa ka jingïarap ne ka jingkyrpad na ki por doh por snam ka jong ngi. Namar ha ka jingshem ka jong ngi ka long ba nga sngewsynei ki don ki longïing kaba ha ka pang ka shitom u khun ïa ka kmie um treh ban ai snam. Ha? U kpa ïa ka lok ka jong ruh um treh ban ai snam. Nangta shipara um treh ban ai snam. Hynrei ym dei ba ong ba kim treh kim nang kamon, hynrei ka dei ka jingtieng. Te kumba la ong da i president jong ka Meghalaya Blood Donors Association, to ngin long kata ka ïit khmih ba ngin pynshlur lem ïa kiwei mo, ba kiwei kin ïa bud lang ïa kaei ka lynti kaba la ïaid ma ngi. Te kata hi kaba kongsan ba ka jingmut kaba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka jingïalang ka jong mynta. Te ha kane ka por hi na ka liang ka FKJGP ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewkmen palat ïa kata ka jingshakri kaba jar jar jong kine ki dkhot jong ka Meghalaya Blood Donor Organization. Khamtam i president nga sngewthuh ïa ka jingkit ka lyngkor kaba khia bha. Namar balei u ban ong ba leh ai snam ba sngewsuk bha te. Kaba sngewsuk bha. Ki phone ki briew napoh, na shatei shapoh Sohra ki ong donkam snam, to sa ba ïarap. To sngewsuk. Ha? Ki phone ki paralok parsnam hapoh Umsning, to ai snam na sien sien na ka seng. Sngewsuk bha la kata. Bad naduh napoh Mawlai ruh sngewsuk bha, na Jaiaw sngewsuk bha. Hynrei utu ka lynti ïa utu ba leh ai snam. Kaei kaba u hap pynlut ïa ka por. Ha? Ïa ka por ka jong u hap pynlut ïa ka snam. Da sdang ïa la ai snam ka long ngi hap ban bam ïa ka jingman katei, ka jinglut ka don. Hynrei ym don ba i kata ruh. Teng teng ym don ba i kata. Te nangne shakhmat ngi hap ban highlight ba peit mo kum ka jaitbynriew. La ki paralok parsnam jong ngi ba don hangno hangno ruh teng teng shu phone ïa ngi. Khamtam ngi kum ka seng bhalang te shah kynthoh. Oh, phim lah seh phi kum ka seng bhalang. Nga ong nga lah te lah kein te hap wad ïa. Ki khynnah seng jong ngi ruh ki don la ka bylla, mo ba ki hap leit bylla, hynrei mynta shen phone ma phi, lada ym lah, ka seng bhalang, ka seng bhalang ïa kum kine. Kita kiei ba ngi shah kynthoh. Te nga ngeit skhem, kaei kaba phi leit te kum kine ki Meghalaya Blood Donors Organization, phi don ki members ka jong phi kiba trei ba ktah, teng teng ki hap ban mih na office ruh. Tang ba leit ban ïarap ïa ki paralok parsnam ka jong ngi ruh. Te kane kaei ka mynsiem kaba nga tharai mo kaba ngi hap ban pyrto ïa kata ka mynsiem kaba ma phi phi ïa don, te nga ngeit skhem ba kane kan ym kut. Hynrei nangne shakhmat pat kan nang ïai pur sha iwei pa iwei i dkhot. MeghalayaPost.news.